ka AICS haki laitli ki jika hikai bantip yakakor computer hari bhoi district hanongpo ha umsning bat ha bhoi rombong bantip khambnya wanmi haki institute jongi lade pun shangi tang kata rengi diru yakakor computer hakador ke babit bat kimar ki batip top Chapel making training lani ke jika ban hikai kumno ban sana sleeper sni kabla wanra jaga North East Institute of Professional Studies Hanongpo Town Shopping Complex haka kamra ka ban laispa penrung kerteng yelade ban yo ji hikai dagabopun hau number kendai pra hendriu RUA kendai lai hendriu not pra ha kajingya lenti ban yakun persha yo drop subadai jingdi penbuat ubaki kun samla hagni gisngi ki ngop bat ki shate shakum hak jing so bang so tiang anda habau new jingdi urung hak thiet snam bat penpoi ye jingmot jing prokhat shakawai pat ka jing so bha jong comment kinong ilam jong seng hanyo trap youth council ki balaya hakeleng ke rilom khasi jantia menta ka sngi kilon biang hari boy district hak ba ya kani ka jingelang la pelong hayo nong po na ka jing sngap ye jingkren na kinong ai jingkren hak ni ka sngi lami ka sneng ka kentu tang ye ki khon samla Henry ye ki kmi ki paru ki badan ye ki khon samla baki dei ban pej baha ya kali kawan bat ka tre ta jungki khon jungki na marbun ba ki briok ba pelong kum kawai na ki kam khayi ban kamai dak ba dia yaw new drugs uba ki nong panon kam ki hab ban thiet hakador ka barem bat kani kala penyo nong baha ya ki nong khayi drugs kabla pelong ru ya ki brio jong ka an ru ba kin de lang ya kani ka kam ong ki nong ai jingkran ha kani ka sngi kawai pat kolong kemi ka bawan ye shementa ha kani ka jingelang haba ajing keren kalayuthu halor ka jingmat jinge jongka yang ka sem jongka namar ka jingdon jugi khon bat kiksio ki bangop how new drugs hakaba kalayuthu ru ba kitegi khon bat kiksio ki dan haki jaka ajing sumar bat uwei na preng jongki ulalai nakati ka jingkerni di drugs Henry kala pelong ya kiti ki pajba bat kinong ilam ki badan hakani ka jingelang ban sngongiu ya ka jingethu jongka ti kalong kemi bayau drugs laru ban yo na thanan ki wei kinong keren ki bukenthop yo president rangba ka seng HYC uba Roy Kuparsen Rem, uba Danbok Lang Karindo, ubadi Vice President Kaseng, uba Kermen Lang Yuria, ubadi Chief Executive Editor Ushilong Mil, lembat kiwei kila penpau ya ka jingtuko jongka sorkar ban pentrikam ya ka snat trikam jongka, ban yakun yo drugs, Henry habas ngapat ya ka jing pelut jongka sorkar, hakabaya dei bat ka jing yakun persya yo drugs, kala poi da kiklur tengka. Kinong ilam ke HYC kilong ru baka sengkam syampat pelut watang dagi paulak Henry kadang pelut dangtang dagi pau hajar Henry kalala pat banwan ra ya kisispa san pongut tam kisamla syaka jing yam ka bapenthmai da ka blik bu syaki rehabilitation center ka balong da ka jing yam menjurlang jong ki bahayang bahasam kidukhat jong ka seng kila dawaru baka sorkar mentak la de ka por ya ka bantau da ka kenhon ka bakerpang jong ki pulen banya kun persya yo drugs kumbala thau ya ka kenhon pulet banya kun ya kiseng kai klau lengba da ka jingwan syaka ni ka jingalang pajba hayo nong po kinong lam jong kaseng HYC kila khot bat weri ki pajba ban lek kershan yang dukhat jong kaseng hakan nyow trik unai wieng arajar pusau ban lek dawa na ka sorkar hasket trian ban penurlong ya ki nyow tli ki mat jing dawa jong kaseng hak baidei bat ka jingdon kam bekerki jong ka jela ban yakun persya yo drugs jing jelai jong drugs hakan ni ri ka bi ja ka jongi namar bakim simala ban telakam ya ka jing kiu jongki brio ki belangop hau drugs naka arla kausnem arjar fulai syakalaila kausnem arjar fusa silak kinongdi drugs ki kiu haka sisnam jenlada kinoilam ki jongi kitrai hok yala ka jong ka kamram ngam tharai baya ka seng HYC haringkat berki samla haringkat berki rangba ngindon kam manwan hang ya tem ribhoi ban ong ban penpau ban pensyai ya kita kimat jingdawa kibangi kung kaseng nyibu hakmat jong kasorka pilayos ngo ikinong kren kibala kren nakmat jonga ya kimat jingdawa kibaseng kalabu hakmat jong kasorka ya kita kinyaw tuli kimat jingdawa nilatho ya kasiti hau chief minister haka sautrek jong menai risau jong mentaus nam banong ya u ya kasorka apo kejingelam jong konrak sangma basloba ban pentri kami kini kinyaw tuli kimat kibangi ngismo kinde kimat kibaniada ya ka jingrong lailan jong drugs ya kanigari ka biya ya ka jongi ban pensitom ya kibrio kibamlien ban kai yo drugs ha kanigari ka biya ya ka jongi bat kom juru ban yalam ya ki kun samla ya ki longkmi ki longkpa ban ple ya kalat
ya gitu ki belangop ban yo ya kata kalat bakin sumar kena bakin lak ban wan pai sya ka jingim ka batamai bakin long ka jing sngan ya ka jong ka yeng asam bakin long ka jing sngan ya ka jong ka snong ka tau bat kam tam e ka jing sngan ya ka ri bat ka jat benriu ka jong i lada lailang ukun samla kilong kmi kilong pa jong ka jat benriu lan ya jong ka jela barok ka wei kini ki bom larkam ki bakal long yang long sem kamla ban shania ki bakal shnong ga tau kamla ban shania ki bakal ri bakal jai ban riu lane ka jela kamla ban shania ka bakum mo kalawe jong ka takal yang ga sem jong ka shnong ga tau jong ka jela ba jong ka ri bar ko ni so khia adu kata min kwa bau new number lailap ubang ilayos no daga jingkran jong social welfare minister hangte apo indor bartawan unang kiu kat nangwan kisni kat nangwan kisnam bila jingkrang baka jingang nut jong kaseng bat ka jingkrang baka jingang nut jong wei po wei nong shong jong ni gari ka bi ja ka jong ni kalong bau snam arja arhusan uni number dei ban cross ya kalailang neu de ban hiar dega ba e bat ka solusi kalong bangihap ban ni dagi seng balang Syamadan ban pelong di program yaki ban bo yaki mat jingdawa dia adut kata kapur bagi ni brio ki bangingi la jet yaki ban long kita ginoelam ki jongi kin kendet kendria ni hak ban ni syamadan dia lor kali nongrem menginstalet hakeleng ki jaka jong ni garilung kasi bajantia ban pen snow sikit khot jong gajat kendria bagi ni kita mat jingdawa ki bakaseng kalabu ahmad jong sorkar balada ka sorkar kam snap kampen snow nimban si ban hap ban mi syamadan ban tor sya ketiga office lane sya ketiga office jong upat ba kabadon kabangitip baro kum kata ka sekretariat balai ban hap ban khot yu upat ba ban tor sya pos sekretariat nadu soundtrack jong mentau benai ngila tho sya chief minister ban ong basobha ay ka por ka jong pi ngitap ka pi bun kam kumun menteri rang ba jong ka jela ubun kikam ngitep ha dari ayah kapur ka jong pi ban ya kendu bat ngi ban ya kren halor kini kimat jing dawa ngidon la ka jong nongrem ban penpau ba baleng ngidon kam ya kini ki nyotli kimat jing dawa ni sosi banang bo chief minister jong i don por ban ya kendu don por ban ya kren ya kimat ki ba shong nongrem ndai tang yangi meneng ngadang i ka kot kubur kabong bakaseng jong kinong hikai adho kabu appointment menta yo chief minister jong ni lajan arsnam ban ya kendu ban ya kren ya kimat jingdawa ki jong ki nre u chief minister jong ni don por ban ya kendu kawai ni jingdawa ka bakaseng kabu ahmad jong ka sorkar kalong badai ban set along lane ban set jit ya ki bre ki badan kti aka ban ti yo drugs klem ngat jamin shisnam hadu laisnam nang kila don ki kendon an ki bakum kita kadon ka Fit NDPS Act lane ka an Fit NDPS jong senam ka knais pa prabufra kabong ba ubriu uba melin ya kakam didras ya ki bakum kita ngijai briu la ban set along kremla jamin de la dengi pet pat ya jinglong jingman kumba kalong menta ujo ubriu ubala syakem sausien sansien ulat na jil uya le biang ya kajo kakam Kanda reski ka pamantang ni wannan ne kun ke chwasi pamong ya pi ni kuat dan sudah ya ka jinjot jaga jaga beliau Pikir susu yang ajat kami rukun ke jaga beliau Kajubab jaga jinjot kami pakai jaga beliau jangi kalang kumne students we wabal snap bal skor bang Nilai kita beriu keberapa? Nilai kumbak khasau lak haga jing berempat. Batopep koki students, topep koki nang songyau, topep koki nang nyakali. Jong kami ketan longpo berkawai, negeri baru berkawai. Bahawa raja apulai, nidon arlak kibajot naudras. Hajar arsau nidang laila kibalajot na une ujing de ubas niu lagi bas niu tam kasaulat
lalapin minus. Yang laylat sa kamu kena nakuha po pong jubab. Kasalang minus no laylat sa kamu itu patay nga. Sa kano? Sa kanway. Ki student kila jubab sa kanway. Sa kanway lang nilangdan. Kibadang lang abnormal. Ngani kibadang biyang hakayat kayang kaperkat kaperdan. Henry laylat lalong abnormal namar bagamet jongki kasiyang katerang kakuat dik-dik banyo ya uliw jingdili ubas niyo. Parari nakuha tanong niyo pri kasorkar mekliya haka arjun trek prebendrio organ saw kelas dangit ka dream mission ke jongki dream kemudian kena dream kemudian Bos niyo ta. Kijubab kini kisamlah puli ki on dream kumut bos niyo. Kasurkan makliya limba kita dream kaya bos niyo sa hado kali ke perasaan ki pemerintah. Kaya cuasi haga au kenai trek au trek blai kenai arajar au saw hante po kasih nasional terbohor nila pelong ya kan deeds mission deeds de guy deeds de ki kam na de ki jingle kaya cuasi kam kwa ban pas niyo harga kwa ban ni sakman limba ki kam bat kita ki jingle ki jongi na try play i limba ki YouTube dan di social media ji ini am yang i po social media yo i ji ini am nilai yo Ni bad drugs. Kisamla kila jubab pala jui ke HYC bakiwat ki bad drugs hapo ki social media. Parari ngakuha bano yapi. Kamday kalanti ke HYC bangan nane sedang jongpi. Nane kamday kata jingit kle jongi bangan nane. Henry habangi i ya kene ke jilang jong sarkar imat baka kuat tangban cupen serua kaya kepisa jong pri jongan rupet nado hajar apulai macam senam hado mentang kila pendut kat lukru lembak kata dream mission sangkror tam kepada kepisa padba ke jong pri ke jonga la pendut kata ke dreams mission ke jongki sangkror tam ke lapenot na komenta hana banyak kondroks salai keli mupi now chief minister sekali na minister in charge of social welfare kat membuat kisamna babhilaya lam syakajing im ke pertama kaya cuasi gua menjumpa dia mentah kalang ngimpan lot hadok kata kror ngimpan lot lat tanda ki hajar baisha balik baywan ngira penyam yakin mesim ki basis pasan pertamuat kita mentah hapo rehabilitation center kami pernah ngejing sakti nak kata gini samla ki bakwa panduan sakajing im ke pertumai kapor kaba uniu drugs layo ban kesampat yaki longyeng longsem ngamtep lada mangi ngim ki menta ngim keren menta ngim yale menta kai ka dur jong ni ka yo kan long ha ki snem ki ban wan pan kan numut kinong thiet kinong pet kin don kan numut kinong di jing di kin don nak ni ka yo ka ta kapor kumjor ki don kini ki kun samla na ki school wa per ki wan nak ni sngi ninum yo issue banya i ki kun samla bakin pong ye ke uniform ka jong ki ha ka ta kapor Ba't kung mga layo snow na ikong pabalian karbi kung mga laong malawang kong kakami ngawan hang ni da gajing sokya bagajing kitkli untang kumunong to kubor ndai kumuway nung songsinong jonggani kari kasi jang kya habang ayo snow ye gajing plamen siem gajong i ngakwa abanong kublay shibun kong namar kila timsun aliran ndai pila keren bay ye gajing sisya markibay gidey bantip kaya kejengye kebagai yeng kesem kejongpi kaya kenduk. Hang bay day bu drugs ngan keren hang ni ngan pencet epi
Nadu snem ubang ladon nakalat pathai kubor. Kisnem pakisnem ki bangadang yad hagaj kalinti ga jonga ban lum kubor. Kadai hau snem arajar khat rio. Ya ga bang amat ban lum kubor ya kawi ga jingja badai nadu kata ga sngi ga bangaong udrok sakwe ga sngi unsabam ya ga ri ga jongi. Kata ga deu snem arja khat rio haga sinong hangte hapo iska sel sapo nong ba shlong. Haba uwe nong khai drog sula tersat ya ki drugs ki bau dia se ki wei pat ki brio kata hapo ka jain sop jong iklung jong ga ide khon u jong u hi bangaong balala nut ban bu ai jain sop ban ben tho bria ya ga jinglong lui lui ka bangi ong ki klung ki long ki angel ki bampat tep ek kai pat ka ban saja ki ni si banwan ter la nang ya kisngi bakat badang ya kisngi ngila nang sakhi pan pangane thu ipi hakani kisngi ngai don rengkat lu badu wei usam larang ba uba nil khongwe akwa pingyang ngan sebatai beu banil khongwer ulapoi songkha menta hang ni nong po ang tia dong ge ngalai kendo bat i lakham slam bat menta ngi don hakawe ka kenhun society kata di ka surjing kerban society bat ko mu secretary bat kani ka society kala thung yang aku mu president ka jingele ka jongi kala yat ka tu ka nepor ka bangi yat haga banya selok bat ki ubon ki kun samla ubanil uday ubladak banyo ya ka jingkot na kani ka jingpang ulamat yo drugs kata hadu snem arajar khatway baka ji khud galong taki snem pan menta khalai snem ulalai no niu jingdi pasniu paneni tu ipi haringkat menta pat uyat banya selok bat ki babon ki samla pan pen snow shaki ya ka jingma ka baw wan lingbao new drugs but hagajiya lenti ga jong banil lamat bun ki jingye amar ka sosi kalong baga sarkar jela kamalla kampet yakini kita ki drugs user henry kapendon kam kelapat yaki bansna pisah kadin dei banil kata gadei ga jing shisha ngakwa bani thu kaperthai gadei bantep kumbalaong mane basakmat green umut kadai tang jing pos niu namtep ki pos niu bukan kelawe jing ki kun samlane ki pos niu bukan kela kapla tingka ka jongki kata kadai kabangi hap ban bu ya kani kabangin hap ban puson bat ban bu yudak jingkeli syaki benta ni don ha jela kaba kelawan seka ayom tamasa ka ayom tamasa kan sedang hakini hauniu penai banwan bat kayom tamasa kandon bahan ni po than riboy namar ka jaga banlong ka tamasa ka dei hante boy rumbong ka bangi tip kung ka cherry blossom festival bat sosi banong baki ni snem ki balale ka sarkar kamdon jingyo nong na kini tamasa kadon tang jingdo nong kata kung ba arklur duna kat kung ka RTI ka jong boy rangba balade pantat madang limba kilat patai kubor ya kabau ulalap bala pensyahi dan tenat tourism department kabau ong ba arkror duna kapisa lamang banyerap ya kita kinong penyat ya kita cherry blossom festival ka sarkar ka pengsan ko ong ba ya kani ka festival umde ka sarkar ka ba penyat ka ba pelong henry kidai kita ki organizer ngaku banai jingmut hang ni baladei kita ki organizer ki bapniat kamut ki don ga jingyo nong hangno re hangno ngakwa banong bagaladei ga porpat baharingkat mapi ki padba baga sengai choisi kumba julong ki company ya baki wan ban bay lani ban pniat ya kanu ga program ya kanu ka karkhana ka judon ga ta CSR balingba kani ka festival la radon ga jiyo nong ngakwa ban bu pasan 4% kani ban le supai ba nagatay ka ngan ya thui pi po jong ka snong jong ye ni yau molong ru kira bon ha ki khana ki bangop how drugs bat ngam sngo le ran ban ong wat na ka yeng ka jong aru ni lamat ye kata
Bat ngatai ma pigi dong kemi ki balamat ni sngau thu. Namar ong ka ktien tang kita ki ba usya utar tang kita ki ba sngau thu ya ka jingpang. Ndai ki tu ki bam sam lama ya ka jing thar kim nom sngau thu dari le ru em. Kat no ka jing jinjar ka jing so sat ha ka jing em ka yeng ka sam. Idon tang hapdem jong ka jing sir lalaki khon jongi ki pat poyeng. Idon ka jing sir lagi yos ngau ba rasa kem yaki kena di drop yaki kena di drugs kum tangi kum ki kemi ki kwayen ni sir yo udai ujongi. Tengah singau banong wat mampi ki tu ki long yeng ki long sem ki bam pimpat cem la kan du ya kan ya ka jing ha ka yeng ka sem ka jong pi ya se ki khon ki siu jong pi kim pat sem la mat ya tau drop sa ka jing em ka jong ki ngai singau banong tungin ya kersan lang la de u khon jong au de u jong pi la de u jong pi u de u jong a ngin singau ha bangin ya kersan lang ban ya trei lang ban khamtam bangin ya kersan lang ya ka HYC ba ka nang yo ya ka bor banang trei nang ni sekman ki nong syong yau ki long pa ki long kumi hoi nyis ngau tho ki tu ki bamat ya kata ka jing ka bagi resam hiya ka sam ki don up deng jong ka jing klumar ka jing mot ka jing berkhat ki jong ki hoi ki bala ki la ban bo ki khon ki jong ki jek te ki hap sentar ban siu ka dor ka bahe Ndai ki don ki bapri ki badon ka mensiem ki kwa ki khon jong ki kan kala ki nyo lach nyo na ka ki jing lien bas niu ndai kim don ya kata kalang ban dek ban yalam ya jong ki khon ki don ha ka ni ka pok ka snong ka jongi ki bapom kita ngira yo ban ya slok par ki long kumi ki ong in le kum no lamar ngibdon lat ban yalam ya ki khon ki jongi ban dek pasumar Tengah singaw ban ay kumpleng si bon ya ka HYC. Iyo irang bagi ni social media. Si bon ki kena ki baladon ya kita ka jingmot ka jongki ban kot jingmot ban like no na ka jing shate shakom how no mrak kan sha wala drugs. But Iwi bakiradon kita ka mensiam jom kejingelap lada ki merap puraru ndrei kradon kendiat kan soit banyarap yaki bandit bu ha katai kari hap sentar ka badon po asam ngaya thu ya pi bakik siu jongaru kidon hang tu uwei ula dep lai ila pelai je ubat ula wan sieng tengah singa banong ban bu ya ki jingkal pat ru khamtam ya ka HYC na ka ribhoi Babin singau ha ban ada bolam ya kan ka masim jong ka jing sim kia na ka benda kini kilong yeng kilong sam ki badon ya ka jing e bad gum joro masngau banong ya pi ki samla ko ki samla ki badan po jo kan ka snong yo mulong ki badan ha ki wei ki snong ki ba ya wan yo ha kan ka yo mulong hang ni ki driver ki banya ki auto ki banya ki kali ki wan siu yo ki wan siu han ngasnyo badong ko ki samla kiar rai ding rai wa ya kani ya uni ujat jindi obasisien balangop omla syu ban lai ngalaju ya selok ya buon ki kena ki balangop how no drugs ki ongi kwa ban lai mi tamba akata met jongi kam ailat yangi bangin sange kadawa ka kwa bangin bansir lagi mio lain ni hap ban tu Batang banyo ban penjak yang kata kajing seliang kajing kuak ke jongki. Kidon ru ki asam lagi bangayo banya selok baki ban keliru yaki na pio. Nang no pio ban tiet ya uta ubala syia di buri namar udai oyo ubakai itu. Don ki bala lagi ong dek hatana. Yo Tinggal singaw syarkai banong baka kita gibriyo gibabat hakapor kita hi ginong pensniyo ginong penjot ya gikon samla jongi kamtam hangi hapot hemri boy ban singaw banong ban kerpat juru ya ka sorkar Meghalaya ka jongi nadu siya minister ki minister
ki politician ki badan lang hapo jong ka sorkar tuas ngau senai lem naga benta ka jing ka jing shon jong ki long yel ki long sam ki badan hapo jong ka temri boy ki jong i bad haki district ki ba fair jong ka ri khasi bat jantia ka ba ka jong i nai ban pulot ka ya ka pisa ka ba piyo naga benta ka jingyo ka jong pi naga benta jong i upai ba ino kato kita masa ki ba fair ki ba piyo pas yo tenak ya ka do bangayo i bang bagi ni kita masa don penban omdon ke jing yondong hang no omdon ke jing bha hang no ndai ka wan lam penban sa ke jing jot ba sa ke jing po brai tengah sio benong ko sorkar to isnai ban film ya kiri hap kumba nag choice ki chat dawai kata nagapor si kapor haman laki district bagi khon jongi ki bagi biola bagi ni pha bani bo ya ki sa kita ki rehab ki bani hapan sil ka dor ka barem bagi nyo kay bani ibu ha kata kabaka sorkar me kare ka jongi kan bo ya kita ki rehab sentar haman lagi district kibangila ya kaba lawakan ng siyo kano kajing siyo ko baduna ni kikon jong iro kinyo ya kataka kajing kalaga bamot nre larangi sneng hayeng larangi elam si kinong elap ni pha duwai nakabta kum no kikon kinlai nre kalong le no namar kajing kwa jong kado kajong ki kadon haki kinumla banino yauta tengas ngyo banong sa jisin ya kan ka sorkar badan burom ke jongi kinong yalam ki badan hapo jong ka sorkar wat sio tenat tang ba pisyong haka to ko syuki bat ban penbiang penbet penbiang yagi kuon ki ti ki jong pi haki yeng ki sam ki jong pi ndai perkhat lem na ka menta jongi upai ba ubadon hapo jong ka ri khasi jantia Hemsen layo ban syong syuki lem dado lenam da mangingi don ndai piyo bandong he bandong han hang turu dei kajing ai bat kajing pha ka jongi Di kurdet kalau menang mematai. Apa kikun di jungi. Iyo. Mat lagi kalau lesok lagi dalam jingdi ke pusat. Kilok, senang tahu kilok langsung jauh berang. Baru ini badan yang kata kasta responsibility. Bangin itu kikun itu. Ya kaya ngesam ke jungi. Mengelak penunda. Ya kaya ngesam ke masuk ke kemen. Barang apa kaya ngesam ke masuk ke kemen. Kalau lut. Emang salah jungi kalau kepala lut. Keri jungi. Kalau kepala lut nak di jingdi ke pusat. Kebolrak ke jinjot. Ya kaya menang salah ke jungi. Kebisi punya. Ya kesang HWC yang bakal kerjit. Mission ke jungi. Dikemaskan. Kalau bakal dari mission ke jungi. Kejelah ke jungi saya sempat. Ini aku jelah ke sungsut susah. Bagi ai ketika kamu kemudian ya pi baroi, pi batoni, pi borong loyam. Kalau tidak berono ke cintakan. Kalian akan potong kumiti. Ini gua benarkan bagi. kakantin ka ong ba kill drugs before it kills you peniap dia drugs sure baon peniap ya pi kani kakantin nga so panong baka bakta hadu kata nang banta jingi namar ba tanggi to ki bamat kumba ikong menemo tanggi batharsya ki sotu hadu kando ke jingpang te tanggi to ki long ying ki bamat bat ki badon kita kinong di drug kinong di drug ki sotu hadu kando ka sertok kanong ying ka sem ke jongki ngasngai panong nae wan drugs bat kumno uyo bandrong ha ki ying ki sem ki jongi ha ka imlang ka salang jongi bun sin ni ong ba udrox ude tau kenja jingti ubarem dor hadu kata uba tanggi barispa bat kalong ying lang sem ki barispa kila banyo babantit nane ban pendem kami akun kita kata kala banlong hanre udon so drox uba kenrai ha kinong kendong ki jongi ha ki sinong ki thau ki jongi utrau drox ula banlong ha ka giat lane hau kenja namar bonsin ing siam bagi kena ki bandi drugs kila banlong day na kitu ki ba kiya kendo parlok leng ba ka jinga mat
lane ke jing persang jongki bandi ya ukan jaru ngas ngau banong balai ba ki long yeng long sam gujungi ki jot ki pra leng ba drok kadau ten rai ngala banong ne kajing senjor kalau yeng long sam ba bursin nangi ki long kemi ki long pa ngim don por syu ban pe ya lagi jongki kun ki kti ni syu pun kam hagi kamai kaji jongi hagi jing trai ki jongi bat hagi no ki bentang bunsen habaki kun jongi ke la sedang ban samla ni i yaki bakin don lagi kamera ha ying hasem lane ni i bat ki nong trai lane bat ki nong yarap bat kunta ter lese ngaso ban ong kadau kaba uyorong hagi ngisem ki jongi deleng ba kajing bam aipor jongi kun ki kemi ki pa banya senlok baki kun samla ki jongi haba ki ya kendu kano kajing lese kimla ban share batno kidon kam ya ki kemi ki pa ki henmen ki para lok para jor kun ki nong yalam ban senlok lebiki bakin light nakum kita lese ka daw tan rai ka dei na kata ka jing senjor kalau ying long sem ka ba manga bat ma phi lese ni dei ka daw ban pelong iki kun ki jongi bangim ai por yaki haraju ka por ngaso ban ong udrox urung lemba ka jing ya but paralok ban pengop ya gitu ki bampat mat ya drop kial gitu ki bala kerni bandi kiale kat la kat yai kumno ban pengop ya kita ki badang sedang enda kila ngop bat ka ke jing sertok na benta ka ying ka sembar na benta uto nong di ka jing pep school si tengpor ka dei ka wei na ka daw ka bayalam ya ki kon samla ki jungi ya ki kena ki bala pep school no si tengpor bakin ya but paralok enda kila ya but paralok ka ka bajana benta ka jongki lada ki ya kendu ki paralok ki babha ka jing em jongki ka labha Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai